Agni ka por wai agni ka sur ka bong na ka balais pa andrew. Na gani ka korjur wai ka basa penken mau yang I ka bangim klet gani ka sur ka ba ka tu ka film na bon ka kemi na bon mo ka baki ak na ka banta gani ka film baki arwai gani ka sur ka bong ngajit yu jisu balayap jingker do jong abat pedam unong yalam ro ma uhi banlam yang asyane yang sekli ngait bahang asyutunat bahai gani ka sur ro mentangan ruai gani ka surda ka bangiju ruai ya ka man laga por ha ki jing ruai jongi ha ki jing chakri jongi ulai ban ngan bu ya gani ka surda ka weipat ka kharos ka bong along nong pop balai phiu juba don batet hajing khang jumpi ka jingin jongi kung ki kristan larangi im haga jing sliu larangi im haga jing baha man laga por ublai udet dia ga donot jong adipi larangi pene bat ugwa baka wei ka mensem kanong kata ka jisha bangi de ban kelah ka bangun mo kumulong naga banta jong kanega kitab jing patpau kalanong ka balai ka dakot naga khat khandai ya ki banga I ngasneng na sempat tos nyau cerhem namar kata tu kelah ka bangun kuah yang bagawai kemensen kalam jot but ju yaitit naga benta ju iman naga por largi long ki ba play ya gado non kum ong ga kitab jing ban pau larung nunu ba play ngan rung ngan ya khawai men dam panu te kum ta ga naga por ngan ruai ga naga sur rangkat kajing siau komen ka bangangan ai ya phi kum ki barbangai be ki ba komen bat ki ba ai mesem hapdang jong bangria chikmat lang bagi ruai rangkat bat kum tu hadok ke kemi ki khon bat ki rurang ba bangi de ban ruai syu mo di mentangan kuah ban ruai marwai ya ga sur ngajit Balayang jingker dujong naban dendang gunong mauhi ban lam yang asyane jaki don bang kita jingkan don ba te tha jing khang jong ki a long nong pom ba le em tu don ba te tha jing khang ki o lord ngin chen lawat jadu lawat jaden olong maya ebat baim hasil tombang obat hakim konba kita jingkan don ba te tha jing kan dong ti a long nong ko ba le don ba te tha jing kan ti jem bot kam jem nei ban skam Jing dai nei ban ra ajen ei ban theo lên pro đi long aga la chen kon ba te tha jing thang don ba te tha jing
mirap lang ba gani kajirwai. Kipra bangit nganget bagi ki bangat meni video habdeng jog ni video. Ngam kwa tang ya kaban pen mo. Nagabanta bangala hadai ngakwa. Ba phi kum kiri rang ba ban ado ki long kemi ki long pa bat ki kun samla. Bangi dei bandon kasam. Haga jingim. Mo. Ko mo rubin. Yo ile wa ba kasam. Ula thawi kasam dei ba usnyu thu. Nagabanta ba dei banuai. Mentang aku ada kapon. Bangi dei ban syakri ulai kumong ni nong wasyam semo. Yaungan syakri kat bala. Ginong syun lagi babon ki kesau dong. Yau trai kim laban. Ngitip te. Ndon bala. Ban penmong yau trai. Namar ka ka ba ula penpau halongkal bari. Ban syak. Namar ngidei ban yaisya. Bang yo ban yaisya. Tila da baro ka bertengi don ka yaisya ka jingmut ka basniu kamdon. Kata. Wan syakane ka bertei ban pen yang ibangi mlong kita ki biye ki bangi yasun. Ban nga pen kan mamo ya ketuga film ba untuk andar tikar tu akron wong namar ki muslim ki hindu baro kalong kejuk kesnam bat baro ngilong kejuk kesnam tangim tip ya katangi ya bisni ngi anun bat ngi peniap ada jisuwan kwa yang IP bangi ngim dei ban yesun bangi dei bangi ladeng ye it baro kathma kamdon bertai kata lai berkulang bagi ni kijing wai ke bai mesin dan jung ngi dei ban ye it gumbo lobo hukum ka jingi bangi deban ie ya utrai bo blai de kada no baro ban ka men sem baro ban ngin ie jigi perawat dan kum de ong de blai ko kum ban ka po lang ba ka jingi wa ka bai men sem abdeng jonga ba